mentah hagini kisngi ngiyo i baki beru ki im halake jong ki jing berkat halake jong ki jing sngeu kila do ya kata ka jimut basisha jong kata ka jing yade lene ka jing i kala bande ka jing i shisamla lene ka jing yade shilok bar ki kwa baki we kin sngau tho yaki kwa baki we kin berkat yaki Henry kim kwa ban berkat nakamanta jong ki we ki kwa baki we kin kala Henry yalade par kim tre ban kala bat mentah ka jing i ka basisha kalong ka ka ba shisha ban lap hagani kisngi barok ki kwa ya kaspa ngambe yano wat mengarung along kumtahi mentah hagini kisngi jongi ke jemut jeng berkat jongi kim nek syuk tang haju ki her kumba her kisla kat shababe kal air ladangin pai syaka jingnang jing start ki kubor lane ki information ki wan kloi bha hagini kisngi denem de menshua ngim yo ya ke information kumbang yo mentah menshua ke ikbajia mentah kisngi hadin cita yo ngi yo ya kubor lembah jong UPSL lane umapor Henry mentapat tok tang daki second ngiyo ya ke information ke banakut syakut ke perthai bat mangirung ikwa ban yo ya ke daki information instantly kawe hadin jong kawe mensua ke concentration level jong ubriu ke long ke baklain ba ulak ban concentrate hadu shikanta lani arkanta lada fikran kat nuru ulak ban sengap Henry menta umla syuk ban concentrate watang daki minit ro bat ukwa ya kata ke bagi khot ki instant kick kumba pendon kam kini ke nong di kencah lani drugs Kibriu hagini kisngi ki kwa ya ke khubor ke balong lengkot bat ke ba ai full information menshua ki video ki bajrong ki jingsnang ki bajrong ki la ban yasha Henry menta ukwa tang da kita ki ba shi minute bat laipo sakan bat uyai scroll shi ai scroll ya ke information namar ba umdon porsho nak menta ki aka kabagi khot ke instant gratification badai na kata daw ki mi kini ki short video ki ba live post sakon ki ba saw post sakon ki ba hapo shi minute bat mangaru ngala bot iya kani ka trends ngaru ngala shna ya kum kita ki video nada fi interest fila ban check iya kita ki short video ki ba snyau tenat bah ya ka link ngala bu ha ka description jong kani ki video nin pe ya kani ka we ka biang dan pe pat sa ka we ho ya ka phone ka la ban lokum ta Henry haga jing im ke basi syapat kani kam laban long mentah haga taka jing yade ka batang da ka kot ka jing yade shilok ka batang hakikot ka on paper husband and wife on paper children ki khon tang haga jing tho on paper parents ki kimi ki batang haga jing tho berkata ka jing yade ka basi sya kam don sho kat nungut na plan jong pi ki baju don por ban ya don lang bar kita ki bahaya ngasem jong pi ban ya keren bat ya tho khana bar ki mensua hagi por ki bangi dang red marsen dep jamit ukpa uju shong hagwe ke kamera bat ki khon ki wan ban sengap ya ka jing ya tho khana jong ukpa bat ka kimi bat baro ki don rengkat ban sengap ya kata ka jing tho khana bat hadin jong ni ka mi ka TV debam ja ngi shong kai haga jok ka kamera ban ngi pe TV bat ha oi dan don ka por bangi dang ya kendu ya tho khana namar ki dang ya shong haga jok ka kamera mentah ngan keli pi ya kene ke jengkeli kat no teli kilong ying ki badang le ya kene ngam tharai sho baro mar sendep ja kila rung selaki jong ki kamera halake jong ki kam jong ki na e shu ke nyin yo ya kata ka jing ya tho khana ka jing ya slok shi yeng shi sem kumta ngan ongi pi ba kata ka jing ya don lang bat kita ki bahaya ngasam jengi kalong ke badon kam mentah uta usamla lene kata ka samla jong pi pingit yaki bat pitip mentah ki ongi pi bang e chisha ya pi tang ha ka phone manobatip ba ula ong hiya kini kintin saar lani laingut ki wipat na lor jong pi lata pi kwa ban tip ya kata ka jing yade ka basisha pite ban stang na ying hoj ngitip ba ke pisa ka long ka aka ka badon kam ha ka jing jongi barong i kwa barong i be ya ke pisa marsen kithia ke pisa le tre ru pisa por bam ru pisa ha por thia ru pisa hatu video i ba ki bru ki baris pa bonsen ki long ki ba hek po ngam ong ba baro ki lokom ta Henry bonsen ka jia kom ta om tang baki hek po Henry kata ka jing he jong ka po jing ki kalong palat hado bakim la shuban pet wat yela ka kejat la jong ro ngambis ni ya kata ka jing yo jong no Henry ha kata ka proses jong kata ka jing wat jongi ya kata ka pisangi kelet ya ki eke ba konstant tam ha ka jing im jongi ni kelet ya kita ki kamram jongi kum ki kimi ki pa ni kelet ban snang ya lagi jongi khon jongi bat ni ong halade tongin snang pat la shai berkumta syukum tangi ya buteng hadu bakan dir ka poringi bangin snang ya lagi jongi khon jongi ngan ongi pi baka jingmut basisha jong kata ka jing ya dei lene ka relationship ka dei kata ka jing ya don rengkat ka jing ya pelat por iwe kam syamut bangin don haga joka kamera bat bon kam hai laki jongki kam jongi pek ya laki jongki phone jongi kumbah nga ongi pi menne ka jing ya keren hai ngasem ngan IP ya ko ka challenge pinon ni em ban shim mentah
mentah Marsen kut kini ke video kot ya barok shiyeng si Sam Jong Pi. Lada film dan por mentah shibet enda filade bamja. Kot ya barok shiyeng si Sam Jong Pi ban pelong ya kajing ya keren. Pila ban shim naga nogo topik. Lada videki Kristan shim ya ka Bible ulai shidekot berdua rengkat bar kita kibah yang Sam Jong Pi. Bat ngakwa bama pi kiba pek ya kene video jenga ban le ya kene. Ban peniaj ya kene kajing ya keren. Bat hakata ka por keba pi penlong ya kata kajing ya lang shandur hartat. Enda pila depan shondur suppose ya kita kidur hapok jong ke social media. Marken mau bantak yang hakata kadur jong pi. Tongin pej kan nungut nabdang jong pi kiba not shisha ban le ya kene. Bat ngan gitu hoi pi bakane kade kata kajing ik wa shisha. Kajing ik kiba shisha kade kata kebangi spend time lane don rengkat bar kita kiba hayeng Sam jongi. Ban keren ya ki kiba saiso na kebanta bantei ya la ka jong kalong ying long Sam jongi. Bat ada villa ban le ya kane shisha ngan ongi pi ba kata kajing ik kan wan ha kajing em jong pi. Tongin pai sya kewi pat kebanta kata kajing ik bat kata kajing kwa brai. Ladangi pai sya kata ka pleasure lane kajing kwa brai bat kata kajing ik kiba shisha. Bar kajing ik kade kata kabala ban ai jimen toy ya kajing em jongi. Bar kata kajing kwa brai lane ka pleasure kalong kata ka kaba pensakut lane ka ban yala mingi sya kajing e hadin habur. Oj daga pisah ngin la ban yo ya kata kajing hun haga met jongi. Henry ngim la ban ong ya ka bakade kajing ik. Daki pisah ngin la ban yo tang ya ka pleasure lane kajing brai ya ka met jongi. Pisang tho tharai ya ka bangamut. Ka pleasure lane kajing kwa brai bar kata kajing ik ka basisha. A true love. Kajing ik ka basisha kan yala mingi sya kajing suk. Henry ka pleasure lane kajing brai kan yala mingi sya kajing janjar hadin habur. Pitip bagane ka pleasure lane kata ka ka bangis nyau tenat ban le. Henry ya kata ka joko kam ladangi yai le ya ka man lakasngi ngam tharai ba pis nyau tenat ya ka. Nuksa ladangi bang ban bam yau chau. Ngan kali pi hadukat nusngi pila ban bam yau chau. Tang shisngi lani ar pila ngya yau tau chau. Ula long boring men step hapor kithia di sha dau chau. Hakapor bamja step bam dau chau. Hakapor di sha mensngi dau chau. Hakapor bamja mid dau chau. Matla sha men step kithia dau chau. Markum tau chau siu chau. Hadukat no pila ban bam yau tau chau. Henry ladangi don kata kajing ik basisha kajing ya dei ka basisha. Ya kita ke BI jongi barok si jing im ngilaban im batki kat nungut napdan jom ki belangnya ya lagi jongi kimi kipa. Henry ladangi don kata kajing ya dei ka basisha barki kimi kipa jongi ngim laban ngia iki dan leli ruem. Kumbang ajo ongi piman lagi por kam lele ke ka kali pia pila ban ya ka Lamborghini dan ni pila ban ya ka Alto 800 kalenti ba pia ke dei ka jo. Kamen toy ka yeng ka baship ho mala pisa lane pinsa ha ka yeng trap ka baton tangshi kamera. Henry kita ki bru ki bapi im merengkat kita ki long bedon kam haga ji im jong pi kam lele ki ka phone ka bapi bat pila ban bat ya ka iPhone 12 lening iPhone 13 14 15 lene hin bat ya ka Nokia Flip ka ka bedon kam ka long ka jing ya kran leng ba jong ka phone kam lele ki ka baje piding ka baji Rolex ka bata ki pau hajar lane ka baji Quartz ka batang shis pa arpo namar ka dor jong ka baje kam la ban pentang wat tang shis second ro ya ka ji im jong pi ka baton kam ka long kum no pi baton kam ya ka por jong ka baje kum ta ka ka bakong santap ha ka ta jing ya dei ka basisha ka ta jing ka bangidon bar sajisen kum bang jo ang piman lagi por rengkat bar ka jinggur khu jong utrai kenrat na jong ka jing karushan jong ki kimi ki pa jong pi rengkat bar ka jing tresh tom jong pi im ya ka ta jing em le ya ka ta kam ba pin long nuksa ba bahan nang ta jong ki we ngin second doi pi ha ke be par ki video tar hadu ka ta por uble un kar khu yi pi pat ya ki bahaya ka Sam Jong Pi.